Akamet ba lang sinaya kakun lang hakapor ba lang ra na po kamera ba put yaka maka poi ha luar ban rung sa jing tia ba kala klem ba kala kalon ya lajong namar kalon ka jing so perkat nakabenta kakun na arta kaweru kalong ba tangkabam kadiru kambang syu ka umru mrung syu ka mrung syu kala selain la kabenta kakun sudah budak kublai pi ki viewers ki pajba nong song sinong jong ka rikasi te kuma pi layu I nadu ka basdang mo ba ka e baji ini hybrid iba penhun yo pniau adin bala don ka tu ka jingje syabat la ka arpui tarik jong penai april po ka sinong mo ko pet sawes kasil te hadin ka tu ba nakaliang jong kimi pa kila ya kenduk jing e mar ba kawai kidai nakalong ying long sem ka ba yadok ya jenjar te nrei hadin ba lengba ka jing ya simkhia ba ka jing yarap jing snok tilang jong pi ki parlok ila yo kalat badla pen poi I syaka jaka sumar ka babiang po negrim hospital menta bada kom ka updates mo khnang ba nakalian jong pi ki ba pin ya tip lese pi kwa hi ban tip ka e ka bala je bat ka e ka bala ya chakmat ha ba yede bet ini hybrid iba penhun yok niau te ngasukwa ban ai ka update sapi namar ba ngalayo ban wan jengok menta hapo hospital te nakaliang jong ki doktor namar ba ka infection jong itu hybrid kala ki usad du sanisha terpeng te namta ka safety jong I nakaliang jong ki doktor kila weng no nadu nang ni la le ka amputation mo la khat la le operation na itu hybrid te ki la khat no itu ka ki benta ki ba la sniu jong ka kti jong I kila weng no te mentai kunlung ila don hapo ka jing sumar ba safety mo namta jong I ban ngi don ka jing kerben ka baskem ba ini hybrid in sakon te mentanga don hang ni bad ikpa jong ini hybrid iba penhun yop niau te ngakwa ban ya kenduk khnang ya ini ikpa khnang bangin tip mo ya ka jing ya kenduk ka jing im ka jong ki paman la ka sngi nadu kipor ki ba menswa ba ki im kumno ki trei ki kta kumno bat kham tam lei menta la da ki arbanai e ki la shushong haying ki kham trei kham kta nadu baji ka ni ka jingje bat ni kwa ruban tip ba nakaliang jong ka sarkar nakaliang jong ka department hatu ki la le e ni em ki la wan ai jingerap hakanu korkom ki la compensate ni em ki la ai ni em kata ka agreement dan ni ki la ai ni em kata ka jingtho ka ba tikna ka ba paka ba ki la menjur ya kata ka lifetime compensation te mentang adon hang ne bat ikpa bat ngikwa ban tip ba barabor menswa hapor ba pidon sesinong pisat tre sek ta ayu por bang isa senang bisa bela misteri kuntu ka mainong sngi jongi kelairan akisan spa sngi rei mentapat nadu belang sudia kane ka kelung kumne ngemla ban yo ban bela ban sngi ban lektre lek ta yaki kam ki jam la jong ru jo ina su im bai tang ban sumar ya kana lu kasdang sngi belang ja kunta te kamut menta pila hap nalur ba umdon jingmi pila hap su song sngi yo lektre yo lekta su la su bam rei klem yo ban lektre lekta kamut ba pi matjing jar mo apa ide berkata nakaliang jong ka department nakaliang jong ka office kilawan ya kenduk ya pigi bahayeng bahasam kilawannya kenduk hang ni apa hospital ru kilawannya kenduk hatu nakaliang jong ki kila ain em ya kejing menjur ba in ai kata ka lifetime compensation la ne ya kenduk kejing siu ba jadi ba ini kun jong pi hakajing yo sel jong ate kalong kumne kan kimpat ai kimpat ai kamut ba kimpat ai kata kejing menjur bakin ai ni em ya kata ka lifetime compensation ro te nakaliang jong pi kimi kpa mo ka ai kejing kwa jong pi ba ka sarkar kan le na benta ka lawe jong ini ikun jong pi te kungi kimi kpa ngi kwa kumne ngi kwa ba ka sarkar kan ai kejing ba klik kejing rap nalu mentak balang sedang dia bat halu bakanda long temen maka halu kada jing em na partai jong ka kon tina kaliang jong pi kimi kpa
pi angnut ne em ba kan ni ka kun jong pi wat don su ka keti mo bro arteli ki kwan em ya ka ba kan yo jing nang jing start ba kan yo ya ka jing long ka jing pulia ka puthi ka ni kwa baka kan long ka breu ka bastu ka ba te breu te play nalu ki jing pule ki jing puthi ru kum jo bara te kamut na kalian jong pi kwa ba ka sarkar kan ai ya kata ka lifetime compensation di tip ne amba ki don ki school mo ki ba ai ki jing hikai kerpang na mata kini ki bom don ketiru mo ban ai ki jing hikai pentibit kerpang ki kumno ban pule ban tho ai kini ki pi kwa kom kata ru kwa ya kata ki don ai ban ong habaya dei bat ki pajba nam ta ki jing le bah ki jing le spoon jong ki pajba mo na ya ka jing ya ki kun jong pi hadu ba ila ban poi hang ne po hospital le sing ila ban ong ba ka dei ki jing yarap ke jing kersan jong ki pajba mo por ngi kwa tang ban ai kuble ya bara ki pajba ki pajlang bar khot ki bawan pek ya ka khun ki balai sno lang ya ke ka bagi don kam ki bagi don kam ban ai misu komen sibun ya ki pajba pajlang bar khot nalu ki ru balan nalu ki ru tre sarkar kumjo bar khot ki balai snolem ya ka khun jongi bagi ui bakadon hapleng ka jing sitom ka bajur kumne man hakini ki sngi nga yo sngo ba i kemi kun jong pi mo i lok jong pi i kemi jong i hybrid i bapen hun i kelon hapo hospital mo hakamet ba lang sina ya ka kun lang hakapor ba lang ra na po kamera ba put ya ka maka wan bud lang ha luar ban rung sejing tia pat kala klem bat kala kelon ya la jong namar kadon kajing so perkat nakabenta ka khun na arta ka weru kalong ba tangkabam ka di kambang syu ka umru mrung syu ka mrung syu selain nakabenta ka khun de nakata kan kadaw sa klem pat kasaya kendo pat ki doktor kan lek mentes kisnam nya ki ka BP ka inandong sedong ya ka atat ka weru ukulung badang san benai ni habra lang hang ni hap office banyak sumarlang bat ya ka mastom pajba pilayo snau hi ka ka ba nakaliang jong ini i long pa jong kani ka ying ila pen snau ila ai khublei ya pi ki pajba ba nakaliang jong ki dap ta kata kam sim ka ba snau kemen ha ka ba dei na ka jing ya kersan snau keti ka mon keti ka diang ka jong pi ki pajba ka ba la pen la ban pen po ya ini hybrid ha ka jaka sumar ka ba paka bat ka ba biang ka ba long shift na benta ka jing im ka jong i te sakawairu kadong isok snei mo ya kani ka long ying ha ka ba kemi jong ini hybrid i kelon ha kini ki sngi hapo hospital bat ka jing kelon ngila ban ong ba ka dei ba ila stress na ka wei i don kunret i badang san banai dese ka thia ka dam ka kambiang ka pam ka di kumno mo hapo hospital te lese ngila ban ong ka dei na kata kataw te ngisubu ka jing duai kerpang ya kani ka long ying ya ini hybrid khnang ba inyo koloi kata ka jingkot bakin yo ban lek pai ala ka snong ka jongki bakisa khnang bakin yo ya ka leer pengat ka bakhut ka bam ka di mo te sakawairu kumbapi la yo snow ka ba nakaliang jo ikpai la pen snow menta mo ba nakaliang jong ka department kilawan ya kendo ya ki henry kimpat ai kanu ka assurance lan ya kimpat ai kanu ka jing menjur habaya dei bat ka jing ai ne em ya kata ka lifetime compensation kaba kan long jing mentoi in future ya ini hybrid but kumba pilayo snow ba ikpa jong kanika long yeng ila pen snow mene ba nakaliang jong ki kidegi ba belas ni pat menta la arbanai lai banai ila hapan su syong yeng ila du ya ka belakas ni ila sumari ini hybrid sudan bok bagi pajba kidang isen bagi don ya kata ka mensim ban nyaram de let's say kidang la ban kersan menta nri ka ka ban ji ha kini kisni ka ban sawan let's say ngimla ban tip te ka ka bangi kwa ban ong ne ka long ba ka sarkar ka de ban pen koloi ya kata ka sanction la ne ban pen koloi kata ka jing menjur ban ay kata ka jing yarap ka jing sumar bat ya ka jing yarap silenter jing im na benta ini hybrid iba pen hun ibala du no ya ka ya baru artli kiti na ka daw ka jing long carelessness jong ka department de ngila ban ong ne ba ka de ka jing carelessness jong ka department ba penong ba ya ini hybrid ban du no ya baru artli kiti sakawai ni kwa ban ong ne bakalong ba iladu ya ka belakas ni ke jongki iladu ya ka kam ka jam ke jongki sam yo letre yo lekta lah ban su hospital pi la yo snaru bawat ikni jong ini hybrid iklon hapo hospital ru namar ba imban se haban aplang ya ini
kun jongki badang license ibala du no kati wat ladan ikun badang sambanai badang red ru nri mansi hapan sha sistem kita kai ke jingker pat jongi ka sarkar ka long ba ka sarkar ka dei ban penkloi ka dei ban ai ya kata ka jing menjur ka bakham kloi ban ai kata ka lifetime compensation ka ban long in future ya namta ini hybrid but nginum syong klikti but nginum sange kat ka sarkar kampat ai ya kenika assurance ne ke jing menjur lengba ke jing tho ki jing tar ki ba tikna bat ki ba biang ki ba paka ki ba long ki saki ki ba biang na benta ban yo ya ka hok long briu man briu jong ini hybrid lengba ka department te ngikwa ban apil sang ne ba ka sarkar kam dei ban penslam me kene ka dei ban ai no kham koloi nam ta kata ka lifetime compensation te kembang UI ka baji hang ne po ke state jong kari India isabat lat leng ba ka jing careless jong ka department umno ka sarkar kala haban compensate di hybrid te ka ka pangakwa ban ong ne bat ka ka pangakwa ban pensnau leng ba ka ni ka video sya ka sarkar ka long ba ka sarkar ka di ban penkloi no ya ka jing ya menjur ka jing ai jing menjur ban ai kata ka lifetime compensation na benta ini hybrid iba penhun te ngiru ngidang don kata ka jing buram lane ngidon kata ka jing terpat red khmat jong ka department rila ka department kale le klet lene ka department kale bompat yau yak ta ki mat jing dawa le se ngila ban ong ba ngimban sing hapan ya chaki weipat ki benta lane chaki weipat ki lat ki lenti na benta ke jing mentoi bat namta kalawei ba baha na benta ini hybrid de khublai sibun ye pi ki viewers khublai sibun ye pi ki pradok ki prasnam ki baleng ba ka jong pi leng ba ka jing ke jing ya teli ke jong pi ilala ban poi hadu ka ni ka benta hadu ka ni ka benta mo ke bangila ban ai ke jing kersan ya ini hybrid ban la ban penpoi i sya ceka sumar ke papiang leon kurku ye pi baro bat ngikit pokit ruang bat ngini ai doai nam ta ka ni ka long ying tam ban yo ru ban ai ru ke ni ka jing pat jing khia kham kloi ya ini hybrid iba pun hun ku dai sipun